Shubor Snem jong unong san Hima. Ki Khasi Kiba shong basa haki henyo plai dali ki shnong Kiba dan hari Bangladesh. Kila yo bani shimbenta haki Jingïakop Seng Snem arja arpasau kaba shispa arpasan Snem. Kaba long man haka arplai tarik mta ubnai naiweng hashnong Magur Chara Khasi Panji. Kaba dan haka district Molvi Bazar Bat Kamalgang subdivision. Yakani ki Jingïakop la penlong da Khasi Social Council. Kiba penlong ru shibun ki Jingïakop tang ki Khasi kiba wan yishimenta na duki kentei bat shenra. Hakini ki program la buru ke Jingïakop siat khnam, siat batur, Kynshew Tympew, ki Jingruai, ki Jingshat Tanrai, ki Kiew ha usiet, bat ki wei de ki Jingïakop. Yakani ki program la penyat du chairman ke council ubadiru urang ba shnong uba Gidison pi suchang. Kaba kham shongkun hakani ki Jingïakop la dan lang USP ke Molvi Bazar district UMKH Jahangir Hussein PPM additional deputy commissioner Muhammad Abdul Salam executive magistrate Usawan Majumder Kamalgang Subdivision Assistant Commissioner Land DM Sadiq Al Fazin kibalong kum kibasha khot sngobha nalor kini ki officer rang ba kari Bangladesh le donru ki riu rang ba jong ki Khasi ki basa Bangladesh nadu General Secretary ke Khasi Social Council ubade ha kujukapor urang ba shnong jong Lawa Chara Khasi Panji uba phila potmi ki khot jong council KSC uba Onil Joy Khar Kong Monica Khongla baru OC jong Kamalganj Police Station ushamin akhwanji. Jingïakop ki Khasi ha Bangladesh ya Seng Snem kalong ban pene pensa ya kariti dostur Khasi kumbaki Khasi ki basa ha Meghalaya ila Rakhe ha kani sngi ka arpulai tarik nai wiang arja arpasau kabaki la ya ki jat nadu madan Yoringhap Fire Brigade shadu madan Lumpung Waking kabadan hajayau. Ya ki dor bat ki video ha baki Khasi ki la yo ban Rakhe ya Seng Snem la shon bat ring dor da uba saju marcha. Tiang tiang ki thap sha ku rau